Ha une u bnai April ba la dep, 27 tarik jong u bnai April la ïoh ïa ka jingmynjur jong u Governor bad ka la long ka ktien sorkar ba pura. Hynrei kane kam pat biang. Donkam ïa ka sorkar kaba khlaiñ bad ïa u MP uba ïatreilang bad ka sorkar. Ban leit sha Delhi. Haba leit sha Delhi, hap leit lang u Chief Minister, ki Deputy Chief Minister bad u MP ban ïakynduh ïa u Prime Minister na bynta ka ktien Khasi. Kata kein ka dei ka lynti. Ym dei ban leit la ka jong ka jong. Ym dei ban leit marwei marwei. Sa ong nga ruh nga la leit, nga ruh nga la leit, nga ruh nga la kumta, nga la kumta. Leit lang Chief Minister jong ka Assam bad ki MP jong ka Assam na ka bynta ban pynrung ïa ka ktien Bodo hapoh ka khyrnit kaba phra, ki leh kumta. Haba nga pdiang ïa kane ka lyngkor bad lada phi jied ïa nga kum u MP jong phi, ngan ong ïa u Sir Conrad K Sangma bad ki Deputy Chief Minister, ïa ngin leit ïakynduh ïa u Prime Minister, ïa u Home Minister, ïa i President bad ngin kyrpad ban pynlong noh ïa ka ktien Khasi ka ktien kaba ithuh ha ka khyrnit kaba phra. Kata ka dei kaba nga ong aïu ngan leh na bynta u paidbah. Na ka bynta u paidbah Hynñiewtrep. Kata ka dei ka jingthmu jong nga. Te nga kyntu ïa phi ban ïashim bynta bad kane ka jingthmu. Kaba ar, kane ka sorkar ka la shim ruh ïa ka Assembly Resolution ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Kane ruh ka long ha kajuh ka rukom. Kine artylli ki Assembly Resolution ban pynrung ïa ka ktien Khasi khyrnit kaba phra bad ban pyntreikam ïa ki Inner Line Permit. Ha kajuh ka rukom ngi dei ban ïatreikam. Kita ki long kiei kiba ngi donkam ïa kaban pyrshang, ïa kaban trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Shuh shuh ngi don de sa kiwei pat ki kam kiba ngi donkam ïa kaban trei. Lada u paidbah u ibit ban jied ïa nga kum u MP u jong phi, ngi sah sha kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi. Hangne te ki nongrep suda. Katno ngut kiba trei kam tulop. Tang ki nonghikai skul. Bad katto katne ki khun jong phi kiba ïoh kam sorkar ha ki department bapher bapher. Hynrei kham bun eh dei ki nongrep. Kaei kaba ngi donkam ka long ban kyntiew ïa ka rep ka riam da kaba ai ki lad jingïarap na ka bynta ki longïing kaba duk. Ka sorkar u Conrad K Sangma ka la pyrshang ïa kaban thaw ïa ki lad jingïarap kiba bun, kiba ha kane ka por ngan ym lah ban jer. Bun tylli ki lad jingïarap ha ki shnong ki thaw. Nga kyrpad ïa ka block kan leit ban pynshai ïa kine ki skim. Ha ki shnong ki thaw, ha ki polling station, ha ki ïing kan leit ban pynshai. I Bah Nalbi bad kine ki nongtrei jong party, Bah Kitbok, kine baroh khoit kin ïa leit ban pynshai, ki longkmie ruh kin ïa leit ban pynshai kine ki skim na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep. Nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha lada dei ba phi ïoh ïa ki skim, kino kino ki lad jingïarap ban pyndonkam hok ïa ki. Pdiang kum ka jingkyrkhu bad kum ka jingai kaba kyntang, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Ki dang duna. Hynrei la sdang mynshuwa ym pat bun ki jingïarap, mynta ki la nang don bun ki jait jingïarap. Ki dang rit. Ka jingangnud jong nga ka long ban leit shathie ban ïasaid bad ka sorkar India ban pynheh ïa ka song pisa na ka bynta ki nongrep. Nangta shuh shuh ban plie ïa ki karkhana kiba rit ha ki ïing ki ïing la jong.